Lakot ya baro asya kasya lingdo right kasnong maulam naduk kapor kan arbaji shiteng sngi jong kasan tarik uyayong arajar arbusan. Ha kapor nyo baji janmit pat kan sedang ka hausi bumper ha ka baka price kalong sanlak tingka. Kador jong tiket kalong lai spa shi tiket bat kat san spa shi. Shisngi hadin bagi nong ilam ke Nyotrep Integrated Territorial Organization Mauring Kineng Circle kila shem baka forest check gate kabadan hasurok ba hakas nong puryang kalalum pisa bean ya ki mar ki bemdei ban lum khajna naka council hado bakan da miru ka jinyania hapdeng udukhot jong ka seng mat uwei ni ki nong lum khajna hakaban kaliang ka seng hapo ka jinyalam jong ba donbok dekhar president rangba ka hito CEC hakashitarik uyayong arjar arpusan kalalaj banye kendo ya uba shembor lang renja Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ban pan jing pensyai halor kani habakren cikilat pathai khubor uba donbok ulaong manakaliang CEM ula pensyai bagani ke kerdop kadai kepala IY ho rew shimet da ke Executive Committee barim la pentip ru bana kaliang ke executive committee ke bamenta kala shimkhia halor kani bad hadin ke jingmi kate ke jingjia kala pendo mardor ya ke lis no te rew shimet bad kan shimti hino daladi ya kate ke kerdom shisho la ong ru baka executive committee ke bamenta kan pendo lut ya ke jing ai wa ya ke forest check gate bala ai shiki rew shimet de ke executive committee ke barim mat ke council kan penyat hino ya ki nalor kata ula ong ru bana kaliang ke council kan sa pinshitom yaki bre ki bidan kti ka kam ban lum khajana bean bana kaliang ka seng ru kan yai bot din halor kani mentas ngi na kalian jong ka hito seng tume rengkan jong ka mor keneng circle ni lawan ni mut ban kendo yu em mo be dei bat ka triet tendre ndala po yang ni la ong ba kani kam ka mat adin bengila ya keren kadai ba di CM tengila kendo ba chambor halor ketu ke jingja ke bamenin hapo murang keneng pelai hi ba kadon ke jing lum bi an san hajar naki kali ba kit ya uranga naka liang jong ka tenat forest te diwan ban pan ni jing pinchai naka liang siam mula ai ke jing pinchai ba hadin ketu ke jingja siam naka liang ba jongki kila pungkut no ya ka lis ane ya ka jing IY sheki rushimet with effective from today naduk menta kasni ke kat tang ya ka forest mo gede ban long specific ndai ki we kelap stock ni kita ya ka forest ni naduk menta kasni la shim ti na ka dus konsel kan pej hi kan kemik ni dia ke habedi apa kata ka check men itu ki balum besar ki jingte badi jongno badi ya kitu ki dei ki ba shimlis kat kum ka jing yo nomor ki la ong sai ba kitu kim dei ki staff ka jongka konsel pengi la ong ru lada je ba ki don ki staff ki ba non kti lang to ki de ban punistom pat jing sha ngi la wan da ka we ka mat ki ba ni mut ban ong ba de ban pendu na ya ka to ka tandar immediately ten re ka ba stonat ka mas poi shwa ba ni ki nadu menta ka sini na ong ka nadu lai poi tere ka ba menen kar kila pun kot sunan nadu menta ka sini ken pek ka ni ka KHDC ling bagan ni forest check miso tu bahkan pek jaga ka KHDC ne kita ki bria bagi badan keti bandai tu kam kembang keluar ba kili sim kasabi bian ti hatu punya dawan yang bercerita me yakila ne bakin chen dalam senjam ya katu nomor ide ki private desi ni nak kalian jong peseng hi min se shong perkat bat ho ni la ong ya ka la IT ru ba nak kalian jong kan konsel kan le de ko petenge yoki tengi di jing start juga diskonsel nomor ki don di ain ki rule ki norms hakpor bi ki tep tandar ki ong no ki bat min budien bat kan sapoi ru kan ni ba hadu ba ni haban budien mangi haban IFIR nomor ba ka jingle jong itu ki breu ki belum pisang tu kedi hadien ke jing ujor ni ki pat ba ni ki kena school na ki po one class ni bat khamtam na gitu ki bo one bala lenga ong kumta dangshen ki kena school ki ba population ni pilatip ki hangni bobon ki bara nongkon na po thain bo pher khamtam na ki rural area na thain nongkon dong ki kit nga bo pli ar library tang ban yo namar ba mla ban afwat ye kata mla ban thiet ke gas ten rei kumi tur hab se ban sew khajna to kolong ka ba pangthang shisha pat sakawai ru teng de ki kit de ki lentang ki bala bit cement ki ban snai siang ban sna pilar kumi ki tur ki fine te teto ya ka bala dep mla le ban le issue an ringi smokeman pat ba ka forest
nang ba ke HDC kelak shimti hi UCM hi bahat tengin pek ngor bat nginum sengap heru bat ngin nyai budin bat ngin budin ya kani hatu la da ka bapet ke HDC kala ne man kai lakam yo kidang don shoot yang kilang yong ngapo department tengah kermen bat nga ajing ro UCM ba shim bud ya kani da ka ba penduk na ya kare jaga dia song brok ki kopras le tang itu henry habro itu upot usam bapet ka HDC datang kata hina kalian rajungi ai play bat na kalian jong kaseng hi kan budin ya brok ki tol get check get ki pada don po khasi hel bat po tente hel su Habatin, pej bahaki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya